ด้วยงี้วันได้ขมัดจมีก็ตรายให้กันเอกปอร์ให้กันเอกจันมีจงกันเอกสงีบันไอโง่ยังมีนับบัดกจิงบางบัดกจิงอิสเนย์ก็จงมีฮัดูกันเอกคลมันเบนังกระชานยังงี้เบนังกระชานเบนังยาลัมยังงี้บัดคำชิมละดอนก็ไวรุกจิงจ้าให้กจิงอิมกับบันจ้าให้กจิงอิมก็จงอีก็ขันรัดเคลมกจิงเต็บก็จงมีกิลาบันลองกจิงจ้าจงกจิงสงสีกิลาบันลองกจิงจ้าจงกจิงแมนกิลาบันลองรุกจิงจ้ากิบังยิมละยะกบันสงทัวเห็นไรบารอก็ขันรัดกิลองกิบะเมเมเต็บแต่กับบอร์กับพลาก็จงมีกับเมชายะกีบักินจ้าให้กจิงอิมก็จงอีกินรัดใส่ชิเซียนปัดนัก Good News TV คุมนี้ก็ป่ะงี้ดอนบันเตยยะกดูอันจงกจิงอิสลอกกระปังนักเตียนก็จงมีหอยาเราจงอุชักรีอุบริตบะเมอิเบ็ดปัดใส่ชิเซียนบ่าวยังนักเนกจังกากับบักินตังบัญญัติบัญญัติสามเล่มยะกเตียนกับอิมก็จงมีก็ตรายอุติลองเอย์ก็ขันรัดเห็นไรเมเมนกรันเมนยังริงกัดบัดบัดหอยกับหอยกันลองหอยกับลองเอมกันลองเอมตั้งเยกตากับเมอิเบ็ดยาวชักรีจงเมอุนกรันให้กันเนกจันเมียดกันลองกับบอร์กับจิงกระแมนอีกคนกิจงเมบัดบารอกิตูกิบชัชกอร์ยะกเตียนกิจงเมสโง่ยะกจิงด้วยหากกระตังกิจงจีสูนอมปนิมงี้ด้วยงี้ปานได้กจิงไงอาเมนกิปาราบังเอกิบะเอกิจงอ่ะกุมบันชุเป็นกันเมาอย่างงี้มันชัมเตยองยะกตุกับเบนตากับบังงี้เงลายบันยะครันกับเบนตากับบันนิงคองนากตูกับตอปิกกับบังอะไรยะกกระตังกุมนงอินเอ็มกับจิงอิมจงกับจิงไงหากประเทศกับบัมติกนากับประเทศกับอิกลูมาร์กับประเทศจงกับจิงฮูรีฮูราบักประเทศกับบังโยอีเคนบักดอนฮักายะกัลเอร์กับอิซีลันเนกับบัมปยังยาวนองปนิมบัดยาวนองซิวสปายะกับบังลาซอนนักนี้กับชิตีกับจงอุปองเชกินองรวมกับละนองกับบักขัดอาร์กับดขัดกับอาร์บัดเมนชัมตยองเงลายกรันบายะอิตุอีกันเตียนกันนี้กับประเทศเคนบัดคุมบังลองเว้ในกิริวสตาร์ปอร์คันอุองยกตะกิกันเทียนบัดคุมอุคริสตานกิดอนคำบันบัดอากติกามอนยกเทียนกับจงอบเลยกับบังกับไบเบิลบัดอากติกเดียงเงินบัดรูยกขดคูบอร์ลันเนยกิเอกิบาไอกิลาดปัทไฮคูบอร์เลสีฮักจุกกับบังเอ็มยลาบันองยกิลาดมีเดียยกบังเงินเป็ดเงินอีทูยกตะกับประเทศกับบังเอ็มขนังบาบังดอนยกินิกิอาร์ตลีฮักจิงเอ็มเงินโยยกจิงสตาร์ฮักดอนนขนังบังเงินอีทูยกยาลานูอุตรายอนวันบัดลานูเคนบ่าวนองปนิมจงีอุฮัจันลานิบันซิวสปาโนยังงี้กาตากระเดกจิงมนกับบ่าวนีอุบริวอุบะเวนิกิทีโอโลจีนกิบคราวอุองยกตะกิกันเตียนนามาร์กตะกดาวกิปาราบังเงกิบเอียฮักเนกจันมีรุสัชิเซียนฮับังปรคันยกบันยกรันยกนี่ก็จุกกันเทียนบันกันนี่ก็ประเทศบางยินสงอทุชัวบางยินจูบามยกตูก็จิงกลีคุมนงันอิมเลเซพิลาบันกลีงาปสตอร์โฮอดงาสงอทุยกนี่ก็จุกงาโยอียกจิงจางาโยอียกจิงลงจังกับประเทศงาโยอียกจิงลงจังกับบาลังงาโยอียกจิงลงจังกิบริวงาโยอีบันงายขึ้นดูมันละก็สงียกนี่กิจิงชิชากิบังละโยบันยกรันเป็นชัมตยาวกุมโนเกนงันอิมกุมกตากจิงไงกไอกจูบาบกับบังลาบันองกับบังดอนบันอิมยกจิงอิมจังกจิงไงpara bangin kiba iya ya kata ka jubam ngin se jubam hagata yo ka banangwan baragani ka janmien ublay upen snow ublay ubu aga donut jonga bangin ya keren biang ya kani ka kentien kawai pat ka jingmut jong kani ka kentien perthai ka bangila ya keren men syamte yo bat mentangin keren pat saya kawai ka pang bagata ka long kala er kabangayo i hakinigisngi kabangan bu hakaktian parang ka anti Christian culture ki para banget ki baien ka jingkali kami ka aiken kani
Kakentian culture ka ong ki start ki ong kum ni. Culture is a way of life of a group of people. It is a behavior, it is their belief, it is their values, it is their symbol that they accept and that are passes down along by communication and imitation from one generation to the next. Ngis ngau thu ya kaniga kentian culture bakadai karukom im ka jong ubriu kadai karukom yat ka jong ubriu kumnu ubriu uim kumnu ubriu uyat kumnu ubriu ubam kumnu ubriu utia kumnu ubriu upong ke jan bat kum ta ter kumu khasi ngi don ya kita ki jinglong ki balong per bat pela bat kerpang bha ladangi ya nujor bat ya kuwei ke jat ben riu bat ya kan ni ngi ya thu pateng la pateng ben riu kita ki belalet haswa ya ke bangi ngi la yo jing tip naki bat ya kita ki ban sawan ki balong ki bahadin jongi kata ken kadai ka culture kadai ka way of life lani kadai ka rukom im ka jong obriu ka bangi tip hakini gisngi ka don bha ka jing kala henry nginom ya kran ya kata hakani ka janmien namar kombang ong hakani ka perthai itu ikentien perthai ibangi kran bangila sot na katu ka lenong ka bakat ar ka shiti ka jongo pol shekinong rom hagalenong ka bakat ar ka dekat ka baar ki para banget ke baien kom bangalong ngayo i ya kata ka wei ka leer bagata ka long ka leer ka ba persha lani ka rukom im lani kata ka rukom kata ka value system lani kata ka jinget ka believe lani kata ka jing symbol ki bangiyo i hagane ka berthai i komba ki persya ya kani ka jinget ka bangidon how Jesus Christ ken ki para banget ki bait ki jonga how try kani kadai kata ka banga ngayo i bakata ka perthai ka bangingi em kalong ken kata ka anti Christian world ngalakran kendiat mensyam tayo haka section jongga constitution jongga ri India ngidon yaki an kibaong bangila yakaban yalap yu jisu kum unong shong shnong habalaka lapun lapenhe pensan yanga hangni hakari India kabait ka jongi kum uta utrai ngala ya kaban profes ban yatu ban penpau perthai bang saki perthai ya ka jinget ka bangangadan henry ngiyo i ki para banget ki bayet ya kata ka hok long try ka ba kani ka constitution ka ong ngiyo i bala challenge ya ka la yale ya ka baki an ki ba crown na lor kani ki lami ban am sya ban penkala kristan ya kibriu lani am syaru ya gaban letang banduai ru haga kerteng ka jong ujisu ngimyo i ya kani om dei tang bangiyo i ya kani hakari India ka jongi ngiyo i hangtai hapo Afrika ngiyo i hapo hakita kiri muslim ke bang kita ka Arab world ngiyo i om dei tang kata ngiyo i ru hakeleng satlak jong ka berthai ya ka jing syak le ben jong ke banget kani kam dei tang ka barang pelamenta kadai ken ka ban nadu ki snem ki spa snem ka beningkong ka bangiyo i ya ka jing syak le ben jong ki kristan kita ki banget ken hau jisu kumban syupen ken mau ki para banget ki bayet ka ei ka jing mut kristan ngalabatai men syam tayo ban pen ken mau biang yangi kristan haga jing ngau thu ka jonga udai ubriu lane ka briu ki banget hau Jesus Christ ki bala pediang yo u bat ki baba ya ka ding pna bat ki ba im kumba u Chris u lekot ya ki om dai tang bangi syu pendap rukom ya kan nyam ka rukom kani ka kentup nadu ki bala san ki bala rangba nadu yanga kamu pastor bala unong syarai ngadai na emo kristan no bashisha lada nga ong hoon kabamun nga ba ya gading pna ka jong jisu ka dur babriu ka jong jisu yo i ha ka jing im ka jong aken ki para banget ki ba i ka ei kani kan ka anti Christian culture
kadai kanikan karukom hakini kisngi kabangi yoi kami hakeleng jong kane kabertai kaba persya ya ka jinget kabangi don hau Jesu Kristus bala persyang dakibor ya kaban pendojat ya kan ya ka jinget kabangi don hau Jesu para banget kibain kanikan kadai kata ka anti Christian culture ka pertai kabangi hakini kisngi ong weu nong to culture is set up in such a way that if you pursue the ideals and ideology of today's culture, we will run into conflict with what the Bible say. Uniung nong tho uong bat nga sngaw yahap, bahabang ipet, ya karukom perkat hakini kisngi, ladang ipet ya karukom kita ki ideology, ki rokam perkat, ki rokam sngaw to, jong kani ka pertai ka baminta, kan don bet ka jinget tingko, bat ka ka baka Bible ka kren. Panamar kata ka daw ki para banget ki bait. Kami ken ka leer, ka ba persya, ya ka jinget, how Jesus Christ, ha kani ka pertai ka bangingi Namar kata ka daw, kani ka janmin, ngin ya kren ya kani, kata ka leer, ka ba persya Kristan, ha kani ka pertai. Kabaningkong ngiladap ban sngoto, ngaladap ban batay, ka kani ka anti-Christian culture. Culture ngilas ngoto ya kakentin. Kristan ngalabatay, kakentin anti-ANTI, kabalong persya, ya ka baka jinget tenray, ka jinget jong kaktien ka jong oblay. Kita kidai ki ideology, ki rukam perkat, ki bami hakini kisngi kani ka kentien pertai na kani ka shiti ka jong pol chiki nongrom bangi don kamban sngoto habangi hakani ka jok kani ka dei ka bangi tingko kala persya Kristan ka bangi yoi hakini kisngi ngamtip balay ngamtip naka ka daw ka bapelong bakani kal kami dai tang hakarui ka bait ka jongi kami keleng satlak jong kani ka bertai kabar ngiladaban jubab ka kani kabar kalong sakaway pat kami nang no ka ka thamay ka telong lani ka ka sos jong kani kalaer ka ba persya ya ka jinget Kristan ka jinget Kristan kom mangalaong kata ka jinget kata ka Christian culture lani kata ka rukom jong Kristan day bangi siya pendap berukom ki para bangi ki bayan kata ka jinget Kristan ka day ka bangi ba ya gading pna ngalabatay ba ya gani kami nang no kane kaleer ka ba persya Kristan haga jingwat jingtip pada gajing persyang banwat yo blay pada banga persyang banwat ya gaktien ka jo blay baban petru ya gane ga bertai baban petru ya ka history ngayo arteli kitelong ki bakan ni ka jingmi jong gane gal la ka anti Christian culture kami dai na arteli kitelong la ni arteli ki sos ka beningkong kani ka sos ka dei kito ki beriong ki bangi laban ong kita ki aggressor lani ki extremis ki bada isi shisha ya ka jinget Kristan ban ngi yo kan keleng jong kari India latang ya ka tien ka jong oblay latang ya ka yeng mani lapan ya ben ya ki Kristan baki mi kita ki anti conversion bill kum bangalong ban wat la dengi don hok kum kinong shnong jong kari India bangin yalap ya ke gospel ane bangin ngej ha kano ka jingan Henry kimi ki bakum kini baka telong jong kani kalong ki don kita ki extremis ki bangi yoi ki banga ngej barok na preng jong ngitem ngiyoi hagi khot khobor dang hapadeng ki ar bat ki lai tayo kumno ya ka jing syak penyap ben jokin real po bakin yo pongon ki Kristan nang ta ha ki snem ki bla no ka jing syak penyap ben joki missionary ki ba iet ki jongi hangni ha kari India ka bayar ka jongi dai tang kata ngiyo keleng satlak jangane ka berthai ya kata ka jing syak penyap ben baki don ta ki khubor ki ba kendian ki ba ngiyo ki don shibon ki ba ngimyo jing tem
ke bangingi tip biang-biang baka mi nang ni kan ki don kita ki extremist ka sos jong kan ka anti-Christian culture ka sos ka beningkong kadai nakini kan ki brio ki riu shit nyam jong ki wei pat ki ken hon nyam ki ba isi ya ka jinglong lani ya kan nyam Kristan bad ya ka jingen hauta o bangingingen o belong Jesus Christ para banget ki ba ien o Jesu laong lupa ya kini agak tien ka jong blay badan bun na peneng jongi ngin sya ya kani namar bau Jesu ong la shon ya nga kindan shibon ki ba shon ru ya pikan bakita ki diki kentien ki bau Jesu ong lagi jong ki senran shwa baun kiu no shabaneng bat shwa baun lej ban sya ya ga jing sya ka ba shir kai tam ban pen kre ya ki ya ga jing im ka ba shadien bat ka ba kam sngo si ya nga ha ka ni ka jan miet ka dei ka sos ka ba ar la ni ka telong ka ba ar ka anti Christian culture kam day tang ba kami nakita ki brio ke bangi ong ki extremist lani ki brio ki nong kieng atiar lani kita ki brio ki ba isi ya kan nyam Kristan ki riu shit nyam jong ki wei ki jat nyam andrei ka ba ngosi ka long ka sos ka ba ar ka ba ngayo i ka long kan kami napo jong ka balang kabamot na pedeng jong ki Kristan pikin mau Jesu ang komno bau nong shon ba kraw tam uday na yeng kinong shon ki ba kraw tam day na po jong ka long yeng ka long sem jong i para banget ki ba iet ki jong ha try ka sos ka ba mi ya kane ka jing persya kaleer ka ba persya Kristan ban im ka jing im day na po ka ba mi ngiyo iya ka jing apat balang ka jing bam penyadam magini gisngi ngiyo iya ka jing klumar ka jing bam khun ngiyo iya ka bam sap ngam ya kran ya ka bam sap shabar ngiyo iya ka jing yato ka jing yatim ngiyo iya ka politics ngiyo iya ka jing bam khun kata ka di ka ban napo ka bam ya ka met ka jong ukres kan he ka di ka leher ka ba persya ka ba kraw ba gini gisngi kami napo ka balang kami napo chong ki bangen ki para bangen ki ba ihet ki jong outrai ngiyo i badai hang ni ken bangin yalap ya ka ktin ka joblay ki bru ki om dan kam shu ban yalap balay pinya penlut bor bani terai kam mission long shu agini gisngi kami napo balai bagi pat balang ko mangalong balai ka kulumar ki balang balai ka jing hyardor haga jing long mensim ngapet jalade kamunong syarai ngakeli yangi kom kinong syarai hatu ngila syarai bhanem ya ka balang hagini gisngi hatu ngidang pendam nehem hau try ban wat ya ka mon ka jong oblay banong try kom ba melekot ya nga ban penim ban ba ya ka ding pna ngan le ya ka ta kan nengele bon kam ya ki ai jong ka ni ka pertai ka jing bam ya mam ka jing bam ya sok ka jing pen hiar khpot ka jing ya to ka jing ya thiam para banget ki ba i ki jong out try ka sos ka bami ka anti Christian culture kadai napa kom ka balang hari kasih jantiang ka jongi pralak kendailak lese ngila bandon oblay ula kerku yala ka jong ka balang ngilanang kraw haga jing don brio ngilanang kraw lakin mau yaga ktiin ka jo blay ka bau Jesu ukren hau Yonis haga daulen nong Patmos haga bau ong yaga balang hapo Sardes pi don yaga kerteng ba PM yaga KGB assembly ka jongi labna keleng
arajaran rio syado syari Amerika sya Europe sya Afrika Latin bakatan ka jingkire Bible ka bau blay open to my born ya laga jong ka balang kalayan menta kan rio kat nyo kat pra kat kandai telis nem para benget ke bain Jisuang Yohanes Yaka balang hapo Sardes pi don yaka kerteng ka ba PPM. Andre nga ublay nga tip. Bapilong ka balang ka ba yap. You are a dead church. Namar pila betingit kany. Katalong ka baar. Katalong ka baar ka ba kani ka anti-Christian culture kami kalong kany. Nanga bat nangi bagabas ngausi kalong bangi ngiya partisipin ngiya don benta hakane kalyang ngilabon ki reunyam hakini gisngi ngilaya bon kam nagabanta oblay ngi klet ban bon kam ban oblay ban dam hagi kosil ban duai kanungot na pring jongi ki para banget ki ba iyan nga keliya pi ki ba shashgor bat ki ba sngam pinang pelot pora ki ko seo ban damak machong play pidang hikay lagi jongi kon pidang yalam yalaga jonga yeng sya kejat jonga ding penang ka jong utrai dai gani kan karo kampar kan baga bami nangka kalong bangan penem yalaga jong jing em yalaga yaladi dai halor ki jing le ngalale jing seng labiang ngam persya yano hakane ga janmet ki para benget ki ba ien ngel concert ngielen banyalap election ngielej lon ngi pelot por atau orang lek jingnya sang bandam kosil hakmat jauh leh kidau lai po riu po shi spat li kidau ni ai para benget ki ba iet om dai tang bakami nang ta om dai tang bakami napo bangi yo i ya kani ngiru ngi melen lang ngi ya participate lang banai shaga kam ka jauh leh ngiong ye mai shu ngim tre banai balai oh bangi bon shibon ki jing ngi bon shibon ki jing le ban pelut serwa bat kane ka berthai kam lelai ban ya lech kai ban ya lech yaki wai ki concert bat yaki wai ngi the lut yaka lak yaka hajar ban lech shaga ban kiu shaga yeng ka jong ble baban no shaga kam ka jong trai ngim tre sure ngala batai menen ga bastang ka ka anti Christian culture ka dei ka rukom jong ubriong ka ba persya ya ka jing hikai ka jong Jisu ka ni ka jing hikai ko mangalong ka baar kam dei ka ba mi wat petang ya kitai ki ba syabar ki ba mi kata ka leer persya Kristan ka ba isi Kristan ban tang Bible ban tang yeng mani ban kang tala yeng mani ka dei ka ba na po ka ba kam syirkai kami kabakam sngauleran kadai bangi kang tala yaki yeng mani bap para banget ngi yakni yaki ai jong gane ga bertai ngem dan shu ka jing yamap ngem dan shu ka jing sngau tho ngi oi ha ga bertai kabaka jing i ya ka pisa ba ka jing i ka jongi yakita ki bakin jado kabalong kam materialism lani kata kam material well kabangi don kambet banyo ya kita para benget ki ba ihet ki jong out rai na ken ka sos kami wat pet tang nabar balik ka balang ka jongi kalong hadukat ni ngapet jeladi kamunong syarai ngapet jeladi kum ubangai udhot jong ka balang ngapet jeladi kumun nong bot changu Jisu ngam kadau ti da kadau utahan kadau kata ngapet jeladi ngapa ane hem ya gading pna ga jong Chris pi ba ane hem ya gading pna ga jong Jisu pi bot na em yo hado kane ga khlem hat ka bamenta
para bangit ki ba ihit ki chang try ka ba khaddo ha kan ni sngi ka lang kumbang long kai kan ni ka perthai ka bangi kran ha kan ni ka perthai ka don kata ka anti Christian culture ngalabatai ka ei kan ni kami nang no bagai jingta ka balai ka ei ka impact jong kan ni ka ei ki so ka penmi ayu kan ni ka culture ngi yo I Southly ki ei Lincoln nginyo I habangi don ya kani ka rukom im kani ka anti Christian culture habangi ya participate lang kom bangai tru ngiyo I ya Southly ki ai ka rukom nget ka jongi the way we believe ngamdan kambatay shibon ka ka rukom nget jongi hagini gisngi kumno ka rukom nget jongi hagini gisngi ya ka Bible ngem jupule ngem jupelut por ya ka ktien ka jong oblay baladan ubrio ar ulai ubrio wan banetho yangi balada pinyo le ya kata pin le ya kata pinyo ya ka jing panem ngi mare namar amdan na yai the way we believe in your kabar the way we raise our children in your karukom bangi penhe pensan yagi kon ke jongi yagi kon ke jongi baken late school hagas ngi Monday ngi show ngi bom yakiru kidai ban ki nado badang red dang step nado baki dang red kidai ban pendep dai ban krekon pidang le na em ya kata ngi dang le na em yagi khon ke jongi baki day ban hikai yaki haka lenti ka jing shisha ban besut yaka tenrai jong ka jing long oreo blay haga donut ka jongki nado baki dangret ka balai ka rukom ka jing yadai ka jongi ban ka yeng ka sembat ki way the way we treat our family our friends and others kan in yo ka impact namar ladangi don yo Chris saga jingim jongi lada tai lani ukatai ka briu ki lepom nginom bishar yaki dalay lay ruem ngi dwai naga benta jongki ngi sngaw snay naga benta jongki ngi sngaw kya naga benta jongki bangikan mau yo way briu udukhat jong kata gawai ka yeng ubalong upersa jong kata ga yeng uong wang pastor ngan yathu yepi ngan yai dem kho siu man ka stem ngan yai dem kho siu man ka mien tat hado bau blai un pen kala yai mama ye jonga padu blai ule shisha ya ka kampela bahaki stem ki bubuot nang ta ka bau ukren iyo bagi so ki bami nang ta bau knyi jong ukala ka bamot baru yad ya ka jingim ka bai dei dorbat kamon bagai gospel ke jong Chris bat ka basaw ka bami na kane kalong kata karukom ka bangi ngi respond lani ka bangi ngi yale ya kita ki jing ki bangi kendo ha ka jing the way we respond to life struggle habaki wan ki jing ki para banget ki baien habaki wan ki jing yale jong ka jing lada manga bat mangi ngi don yakane ka anti Christian culture kabamot ngim don na yai kabami nang ni kalong bahaba ngin pai shoblay ngi pai shaki ki jong kane ka bertai namar kata kadaw bon hakini gisngi ki drug addict sngi yoi dai tang ki drug addict ngi yoi kita ki gamer addict kabanga ngaong hakini gisngi namar bangiyo jing tengen hangta namar bangiyo jing kemen hangta ngasngo summer ke ngaya lenti hakatai kathan polo haga bangadang nya ay kakali ngakan mau ya kawai ka dukan kiahan ka bangayo haga jing ya lenti gabanya kali namar ngitip bakatai kathan polo kadai ka bablong ngala su summer ke habanga kumpai syagamon jong kata kasurang bakata kedukan kiat hangta kadai ka kentin ka baong ka kerteng jong kedukan kadai jathan ki para banget ki baien kata kadai ka perthai ka bangingi agini gisngi ka bahaga jaka bangin pai showblay haga jaka hapdeng jing ngin pai showblay namar bangilong anti Christian persya Kristan ngimbut yu Jisu
ngiem tre ban bot ye ke jing hikai ke jong don ma u ha ga donon dawan ke jing ngi jathaj bangi sngo jathaj bat kani ka bertai ngiem tepat bak hangta kadon ka kordet hangta kadon ka jing yap hangta ka jing yap ka bau syaitan open up ye ki khun ki brasiu spa ke jong oblai ban penyap ye ki ban ngo ye ki teli met ban mensiem ki para banget ki ba ye ki jong ha ngadwai ha kani ka jan met jong kani ka sngi habangi yo sngo ye kani ka ktien ka jong oblai ka basa shi sen pat ye kani ka kentien ka perthai ka bangingi em kadai ka perthai ka bamtik na kambangala batai ha kani ka jan met pidon ha kanu kalyang kan pidai ki antichrist kita ki ba persya yukres bat ya ke jing hikai jong u lani pidon ha kalyang ka jong jisu ngas ngotanat yo tu nong rai syam se maka ka jing rai to yang yai sha shu jisu pi shi pai sem boneng kata kedai ka banga ngakermen bangini yang yai sha bangi don na kalyang ka jong jisu ladang yo ya ka balang jong i ma i kum bakar rings dot dai mangi hang ne ban yang try ngin pendim ya laga jong ka balang om dai namar bangin lej ban yara lamali lamayong aki khosio hakmat jong try oblay un yarap yengi oblay un kerku oblay na ka mata ka buram jong amen ngin edwai ni wana kamat jong ko try bangin ngai ko kan rat bame sngo yengi bame pedyang yengi kum bangingi long padho ngi aingo yeme ko kanrat na baka ktien ka jongmi kabak pen keli yangi ye ka jingkeli hakan nu kal yang ngi don hakan ni ka janmet ngi don hakal yang jongmi ne ngi long persya yeme kanrat yarap yengi kum bame khot yengi ngin bod hok yeme komba mela khot ko kan rat baba long lam rekat baka podang sa bat ki wei pat kita yo ya ga bangin yo ban keren ya ka tien ka jong me kan rat na kan ni ka ju ka jaka sngo ble ya ka jing dwai ha ka kerteng ka jo jisu nom preng ngi pan ngi dwai da ka jing ngai pada ka bawai no jong ka ne ka por ka jing ai ka jo jisu bo trai ka jing i ka jo ble ku pa ka jing islok umen sim ba khoi kini ki lai we ble o ba em ken long ring kat lem pat ngi bagi khun ke jam ke hang ne bada kaleng menta shede ke bam chukot ro